Kaseng Riboy Area Welfare Association menta kasengi kala penkutno ia kejingil ekai football jonggi kentei haka jingwan saki jonggi paitba babun hamadan hile ekai jong senong umran yang bernai menta kajanmit. Haka kelas step jong kejingil ekai bat kumjuru haka kelamit omdan bala ban penki jar lane ban tep gol. Kumta ki nong peniai kila penlong da katai berkar bat haka ni kejingi kun Conference United na omsning kelara ikanam ladu da ba penrem ya ka wild kitten na bohoi rempong. Bat ra sendan ya ka trofi rengkat bat kesong pisah. UMLA jong nongpo constituency uba Emerald Bonds im ulawan ban sakhi kumukongsan haka jingi don lang jong uba Rocky Marwen uba Plilat Tiuso uba Obi Rani ubri presiden jong kaseng rawa ubalong rangba ubla tresitom ban kenti wiki babun ki parathain nang tau secretary uba S Changdiar ikong Alvarin Changpliang ikong bahunti basayo moy bat kiwei. Kumbala aban sautu hak jingya linti jong ka juk ka jongi ka bamanta kawai na ki slogan ki ba barok ka perthai barok ki ri jong ka perthai ki phai khmat ka de chapang ka jing penkuk bor ya ki kenthai nadu ki kena ki samla ki longkmi bat kumta tater ban ki kwa ban peni ba kane ka women empowerment ka jing penkuk bor ya ki kenthai ya ki longkmi ni kwa abakan sedang nadu na shnong na thau na ying na sem bat kumta tater bat kane ka platform ya ka balabu kerpang na kaliang jong karawa ya jing simbenta ban pelong ya ki football tournament ki soban ai khuble ya ki nong ilam baro bat khamta mi ki team ki balawan hangni ki nong ilam ki jong phi ki sports club ki ba phi represent ki manager ki ba phi represent ma phi lane ki try ki balawan ilam mi phi hangni kamlong ka besuk banyalam ye ke tim ye sautu ha ga jing linti jongi mensuaru ha bengi ju yalam ye ki tim football na kawe ke jaka sakawe ke jaka na ka menta ban ye khod ni ki tournament kidan sibun ki jing e ningai khoble kerpang ya baro ki tu ki manager ki jong phi ki nong yalam ki sponsors ki sport club baro ya ke bala yalam ye phi hangni ba phila ban peni ki sap ki phong ki jong phi ha kane ka karensan ban ngi sau sorong bagre bhoi district ka bi ke jungi ka de ka wei na ki district ki biju pau ha ka athletics sapo ka jella ka jungi baro ka wei ban ngi ju shem bagi athletes na ka jella ka jungi ki athletes ke biju represent na ki jella ka jungi ki babun hi ki de na themri bhoi jungi lagi de ki shenrang lane lagi de ki kenthei ki kwa ban i bi kun samla ki jungi ki kenthei bat shenrang bakin wan chakmat ka tu ga juk jong jing le aran kala le ka juk jong jile aran kala lej menswa bun ki bale leran ban le kai football ki kente bun ki bale aran ban shat menengi i gitu ki grup ki ya shat mener ki kena kente kanong ki so sorong
bani i bagi kun samla ke jongi ke juk jong jing le ran kala le ke de ke juk ke bangin wan chakmat ban pan i lagi jongi sab ki pong kun samla be i samla kan thai bat chenrang kani ke de ke juk na ke banta ki ban ya kun survival of the fittest tang ki briu ki ban ya kun kila ban poi sau thong jong jing job arise awake do not stop until you achieve your goal wat nom shong thai wat nom ran din tur sakmat hadu upin poi sau thong jong jing job lai pulai teli ki tim ke lawan isim benta tang kata ka tim ka babhatam batang kata ka tim ka babes kala la ban yo ban khet ya kanam la adu ka jile kai ka ba itnat ha banga pet ya kini ki wild kitten kita ki kitten rong blue mo ka uniform la ne kata ka kisnyo jong pi ki ba pipong kidi ki ba rong blue wild kitten pilaele da ka minsim ka ba itnat sisa ka game ha ka kelas step ka banengkong ha ka kelas step kalong ba ka JR United ngai i ba kala press ya pi Henry ha ka kelamit ngai i ka jing ya kon biang ka jong pi kala penlong ba hadu ba pin rai da ka tie breaker te to ka nam la ka jing job ka jing rem ka don te tang ba kani kam dei ka the end of the road ka jing kut ka jing ya nanti ka jong pi kani dei tang ka jing stang itenat bagi kun samla kan thei ki jongi ki don ka sab kamtam ha ka football men shwa ka football ni tip dei tang ki senrang ki bayele Henry mentang habangai i ngapet ya pi pidan ka sab ka bakar pang hebe tenga ai khuble ya pi wat namdo jingkermen te namanta ki nam job ro mo ka JR United ka jing combine ka jong pi ni i ka sab ka skill ka bakar pang tenga ai congratulation ya pi bat ya baro ki baklem poi sa ka thong te nakaliang jonga nga kitbok yang khamtam ya director jong ka rawa ibala dan ka jingno senyang ka bakraw ya ki imlang ka salang jingi hapo ka jingilam jongi hapo ka ni ka seng bai ka jongi ka Riboy Area Welfare Association jongpi badia ki certificates ka team kalong ka ladu ha ka ni ka 6th rawa knockout tournament arpaway thap ti bro asngobha